Hello paralok baroh. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba la ai ïa ngi ïa une u snem thymmai 2026, bad nga ai khublei ruh snem thymmai ba suk ba thiang ïa phi iwei pa iwei, ngi ïoh ka met kaba koit kaba khiah bad kaba shait kaba khlaiñ. Bad ha kane ka video phin ïohi ka jingïaid lynti ka jong nga na kane ka shnong Lynshing, ter ter ïa kane ka riat kaba don ha ka riat Pyrdi bad ka shnong Syltham, kaba ngin hiar ngin leit shatei shapoh jong ka wah kaba ngi la tip ïa kata ka wah kum ka wah Umjar. Hynrei nga ngam shym tip kata ka don kata ka wah Umjar, da ka jingïalam ki paralok, da ka jingïalam ki bahaïing jong nga, ba ngi lah ban poi sha kata ka wah da ka jingkwah ka jong nga, khnang ba ngi lah ban ïohi don ne ym don doh sha kata ka wah kaba ngi lah ban tong khyndiat, ka shi ki long ki doh kiba rit ruh, hynrei to ngin sa ïa peit ban ïa khmih haduh ba kut. Te kumto na kaba shong kali aram mynne, mynta pat ngin ïa pynaram sa ïa kine ki ML11, ar tylli ki kjat ki jong ngi, ngin ïa bud ka noh shatei shapoh lyngba jong kane ka bri jong u pathi. Kine baroh ki dei ki bri pathi suda kiba ngi ïaid lynti mynta ryngkat bad kine ki paralok kiba khlaiñ kiba ksah ki kjat jong ki ruh ngi ïalam ïa nga. Nga te ba ngam da kham khlaiñ bha ki kjat ki jong nga ban ïaid, shadien shadien nga bud ïa ki, bad ki pat wut wut shakhmat kum u khnam. Te kumne paralok ngi ïaid thop shi thop, thop shi thop, tad haduh ba ngin ïa poi sha ka jaka kiba ngi thmu. Te hangne phin ïohi ïa kine ki sla kiba jyrngam kraw kraw bad kiba pur shajrong jong une u dieng. Ngi la sngewthuh shai ba ki dei ki pathi lane kaba ngi ong ha ka ktien Khasi ki tympew kiba bang kiba shngiam, ki tympew war. Shisha te phi kiba bang kiba shngiam ha da ngi bam. Ym kum kiwei pat ki jait tympew kiba rben, hynrei kine tympew ki long kiba stang bad kiba sngewtynnat ha ban bam bad kiba shngiam haduh katta katta. Ki briew shong war ki da rep, ki da trei shitom bha haduh katta. Shapoh beit. Shapoh beit lynti ruh. Shong war te kumne beit ki. Noh shapoh beit. Te ki briew la poi shapoh. Lynti ki long kiba noh. Shariat beit hi kein. Jan poi artat sa shiphang sha um. Sa kumba 50 minit. Jngai, jngai ka jingïaid lynti. Tang ba shu ring tang khyndiat khyndiat. Namar ba ka lynti ka la jngai. Te ngi la ïa poi ha kane ka jaka kaba ngi ïa rep u pathi kaba ki nongwar katno ki shah shitom ha kaban kheit ïa ki tympew na shane ban kiew ïa utei u op ba shatei. U lum ba u lum san. Ngi bym pat ju mlien te sha kine ki thaiñ ki jynjar. Hap shu hiar ba kham thie sha thie shapoh beit. U lum ba ba ki rep tympew ne ki rep pathi sha kine sha thaiñ war, sha thaiñ war sha Syltham mo. Tnat ka jaka re. Kumno shane sha ki thaiñ war ha kaban rep une u pathi. Kane kane ka um. Ïa ang ka um ki pyntuid ma ki siej. Bad ito ka um. To um hi. Kane ka um ka ïa bit ter. Ka ïa bit ter sha thie. Kane ka um ka ïa ter sha thie. Nang te na neng top um sha jngai ba. Te ki phah pat sha thie sharum mai dar. Nto. Hi paralok, ban poi sha kine ki bri. Jong te. Jan poi artat sha kane ka wah paralok. Eish. Kane ka te ka jaka kaba ki rep ïa ka sla. Ih, ka lamet. Kane ka te ka lamet. Ka lamet. Ngi la poi artat sha wah, te ka wah shapoh ka don. Te shapoh, ma balik balik, la ban ih. La poi artat te sha wah ngi dang hiar. Ngi. Te ngi la poi artat sha shiphang. Lynti de ka dei kaba khor, kaba khatra bha. Namar ba ma nga ong ïa phi ka lynti ïaid te dei ka lynti kaba snar. Ba tang ki nongwar shane hi ba lah ban ïaid ïa kane ka lynti. Nong jong kane ka wah. Por tlang kane mynta te ka rit ka wah. Ithuh. Tai ka wah phi. Ngi ïa tat. Tat ïa ka wah. Tu ka wah shatu. Tu. Shatu ka wah ka don. Ada. Ada. Te ka jingitynnad ta ka jaka kaba shane sha ki thaiñ. War mo. Sha pyrdi sha rum ka pyrdi. Maw suda. Wah shane te ka dei ka wah maw beit. Ym dei ki wah. Tu ki paralok. Ngi la poi shane ka wah. Ngi la poi shane ki wah. Ada. Ki um shane kein ki long kiba sngur bha kiba ngi lah ban ïohi. Ïohi ïa ka jingsngur jong ka um. Hi. Lah ban ïohi ïa ka jingsngur jong ka um. Wat shaduh shatai ruh, shu shatu ruh. Ïohi ïa ka jingsngur jong kane ka um. Namar ka long ka um kaba itynnad. Long ki wah kiba pher bha. Ngi lah ban ïohi lut ïa ka jingïaid jong kane ka um shaduh shatai. Hi ka wah ka long kumne. Ka wah ka long kumtu. Ki long maw beit ki long, ban pynher, ban pynher ki long bha. Tu. Tu. Sa ïaid shathie ba da kumtu. Itynnad na ka jinglong jong kane ka wah ka. Ish, tu krem kroh tu hi. Ha, ki wah riat ki te ki kham pher hi. Wah isi ki jingtuh jong ki um ruh. Ish. Ka jingtrat ki wah shane te ba ngi i ka jingjylliew ka jong ki makna ruh ngi lah ban ïohi te. Shapoh long ka clear, long ka shai bha kein. Ngi i ka jinglong jong ka um. Itynnad. Tu ka paralok. Te kane pat ngi i ba ki ker siej ker sla kumne kaba mut ngi sngewthuh shai ba kine ki dei ki ïing, ki ïing shongdoh. Lada ngi ong shathie ki shnong jong ki, kaba mut kroh. Kane pat ka dei kata ka kroh kaba ka dohkha ka jylliew bha ban shong rieh syaid ha kum kine ki ïing. Bad haba ngi kylli noh pat dei ki don ki doh hangtu hapoh. Hynrei ngam da tip thikna eh ban batai shai haduh katno ka rukom shna, kumno ban shna ïa ka. Hynrei tang kawei kaba nga tip ba nga ïohi shisien ba ka dei hi ka jaka kaba ki doh ki ïoh ban shong ha kum kine ki jaka ba ki briew ki shna ïa ka. Khnang ba ka long kum kata ka ïing kaba ki dohkha ki ïoh ban rieh ban shong ha kum kane ka ïing. Bad haba ngi kylli noh ïa ka pat ngi lah ban shem ïa ka jingdon. Tu ruh kawei phi man ki jaka ngi ki don ki kroh ba shawa ki sngewtynnat bha ban leh ïa kane ka rukom. Ban suk bha ba ki doh shong ha kum kine ki jaka. Te peit seh katno ka jingitynnad kane ka thwei ka jong ka ba ngi lah ban ïohi kyndiang shathie shapoh ïa kiti ki maw. Ïa kiti ki maw te phi nga la shu peit ïa bieit te kane ka um. Te ngam nang shuh ban batai da ka khmat ka jong nga kaba U Blei u la buh pynitynnad ïa kane ka wah Umjar haduh katne. Ki don shibun bah ki wah ha Ri Khasi jong ngi kiba itynnad tynnad. Te ngam nang shuh ban batai. Ish. What a beautiful, ngan shu ong beit mo. Haduh kane kane tang ba phin sum te. Wat lehkai paralok. Ka jingdait thah ka um maw de mo. Baroh baroh ngi ïa tip ba ka jingdait thah ka um maw de ka long beit kumne harum hi kein. Mynta te ka jingïaseng ïa kane tang u player hi kein, khatra ngin ong mo. To ngin sa nang ïa peit shuh shuh mo paralok. Ngi i ruh ka jingdon jong kine ki dohlun kiba ju don beit ha man ki wah. Itynnad ruh. Bad haba ngi peit ruh ïa kane ka wah, ïa kumba ka jyndong, kane ka thwei. Tang ba ka jylliew ha namar ba ka long kaba sngur, peit mo. So, ngi i sha ruh shapoh ruh ïa ka jingclear jong kane ka um. um ïa ka clear bha haduh katta. Peit seh ka jingclear ïa kane. Namar ba ka dei beit ka um maw phi. Ka dei beit ka um maw dei kane. Te ki briew ki ju ithuh khana bad ki ju ong ba sha kane ka wah ki don ki briew kiba ju khwai sha kine ki shnong. Ki ju khwai hi da kita ki sher, ki ju khwai da ki kynja khñiang. Ym kumba ngi khwai sha kiwei pat ki wah jong ka Ri Khasi namar kane ka wah ka pher. Ïa ka por tlang kumne te kim da kham don mano mano ki nongkhwai namar ka long kaba dait thah. Long kaba dait thah. Te kumba ngi tip hi por tlang kham shym shitom ban ïoh dohkha. Hynrei kaei kaba ki leh sha kine ki thaiñ ka long ba ki don ïa kine ki ïing kumba nga la pyni mynne. Ki don ïa kine ki ïing kiba la shna lypa ha ka por lyiur. Haba ka um ka la hiar. Lehse ka lah ban long ha ki bnai July, August, September kumto. Shna ïa kine ki ïing bad ki dohkha pat ki ïoh ban shong ban rieh tngen ha kine ki ïing bad ynda ki la mut ban khlieh noh ïa ka pat ki don ki dohkha ha kane ka poh. Hangne hapoh mo te kim don ki trai mynta ka sngi ban pyni ba ki khlieh kane, te nga te ngam lah ban khlieh namar ngam dei trai, nga shu wan ban ring ïa kane ka wah kaba don shane sha thaiñ War kaba hap ha ka shnong Pyrdi. Marpyrshah bad ka Lynshing hi, marjan bad ka Lynshing. Sha ka shnong Sha Lamkai pyngngad ïa nga sha kane ka wah. Te haba nga ïohi ïa kane ka wah te nga la i bang ha ban khwai. Lehse lada nga lap por ngan ïoh ruh ban wan sha kane ka wah, wan khwai lang sha kane ka bynta jong kane ka wah. Ka itynnad ïa ka jingdon jong kane ka wah. Itynnad ka jinglong jong kane ka wah te la ïa bieit shisha ban peit ïa ka jinglong jong kane ka wah. Balei ka daw ka long ba ka sngur phi. Itynnad palat ba ka sngur phi nga ne ka wah ka seh. Ka sngur phi. Jingsngur phi ka um. Jingsngur ka um na phi peit. Peit phi sngur ka um. Eish, ka um sngur palat eh. Sngur palat ka um da. Ngin ïa peit. Te. Nongthep doh. Te ïa ngi nongthep doh. Te. Te nongthep doh jai. Namar ba ngi shu tong beit phi. Kru te nongtong. Kru te ïong. Ade, ngi ïa ngi pynïatong sha te te, ki sha te tu, ïoh. Ngi tong beit ngi ring beit ma ki doh lun, ki doh sher, ki doh jei, katba ïoh. Wana. Kaban te motor be. Jan pat. Doh maw, doh jei, doh sher, di bang bang. Pas pro di ni, pro. Oh. Na tu apa? Paran. Bang, kita ki jingtong doh jong phi sia, kynat. Suk mo ba kum tong doh shane. Oh, suk palat kin ba. Bas, bas, bas. Tu plan mo. Alai te. Oh te. Alalala, shlok beit tu chai. Alalala. Alalala. Tu phi, biang ma ta ka rukom klah doh phi shu um dei. Klah man ta ka rukom leh. Khasaw mo ne? Eish, tu kan. Bas plat hi kan. Dang i dang im bahar. Ni ring la mene la. Plat. Shim noh ba shim. Eish. Ring tu mynta kelas ba ring ne. Yes. Ngin ïa peit wanrah Tynsong. Ngin ïa peit. Sboh, sboh, biang hi. Hoi. Ai, tidak. Oh, biang hi ba, ïoh ïoh de sot ruh. La. Ngi ïohi ba kitai ki la ïoh doh biang. Ka liang ki la ïa tong biang jai. Ki la ïa thep biang mo dong. Ki la wan tong mynta jai tu shakhmat. Tu la sei ki doh la thep hi. Tu ka rukom tong mynne ki krem ki kroh ki pyrruh. Jai. Tu kan nongtong doh. Tong ïa kyndong kynshrot tu jai. Tu. Tu. Ki la ïa khlong ki hapoh phi. Tu. Jai. Oh. Ïa ïoh ding wi ar baria. Ïa ïaid kumne ka wah shrum shrum shneng shneng. Ïa tang khap khap maw tong doh. Te ngi ïohi biang ngi wei ba. Ïing jong ngi dang ïa khlong biang ne. Dang ap biang. Khlong na krong krong tum to. Good, good, good. Tus, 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 tus. Shang, tus, kliang. Ïoh da ka peh. Japeh. Japeh, japeh, japeh. Oh. Oh, oh, ïa ka light. Oh, jan light da. Wow, wow, wow. Tip top. Ai bun noh ha, ta. Ai bun noh kan ke. Shu pynlok internet ngan ka thwei. Oh, ni. Dan kata ka shait ka internet. Shait ka internet. Ka jingïoh ïoh doh. Thui shuwa. Yes, yes, yes. Tu jingïoh pynlait doh ka long kumne harum. Te ïoh hi mala mala shu ïa tong kata ruh. Yes, ki doh ria, ki doh jei, ki doh sher. Yes. Lut hi tu thai. Yes. Shi kiew ka doh. Ani, kane kawei lei te bad sih da katu syntan. Adi, very beautiful. Kane lei te da kait bha hi kein. Tu ruh. Ani, ani tu ruh. Kha dohkha lei te mo. Eish, ni kein. Jingitong dohkha ka long kumne rum. Eish, bad doh sher, bad doh lun, bad japi, bad everything katba kwah. Te lei hi. La biang paralok mynta ngin sa ïakynduh pat ryngkat ka jingitynnad jong kane ka thwei, ryngkat kine ki doh. Tu te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por. Khublei shibun. Ryngkat kine nongtong doh ba shyrkhei ha. La sait kjat la thait nongtong doh. Nongtong doh la thait, la sait kjat. Te da kumto paralok ngi la poi sha ka bynta kaba kut bad nga ngeit phi la lah ban ïohi ïa ka jinglong jong kane ka wah Umjar bad ka jingitynnad ka jong ka lane ka jingkliar jong kane ka um ka jong ka. Te kumta paralok, ai khublei ïa phi iwei pa iwei, khublei shibun eh bad ngin sa ïakynduh.